Rina, Hoi May, pila de pulekot. ho oit May. May pinsa late dray manta. Ho oit kun sa kan mau ban lum ki jai nyok don slap. To May. Hello John, Rina, shano pidon. nga don haying. Ngin ya late manta. Ho oit up on dala late dray ime ipa ngan sa phone biang ya pi. Okay. Kun ngan late no. Bye May.พี่หวานกลอย Ho oit alay kiu no. ละสเลมงะเคลมวันชุชาเน Ngaru. Fitip MH kapor bangadang rit imei bat ipa jonga Kiju ya lambhay ang asyane. Mentapat mano ba ya lam ya pi. ngayait himarwe. Ngayay himarway. Bait happy nga ay tilud Bait happy man lakas ngi Kajing ijong pick up in kmen yang Wow, jing itenat kita kisentiaw. Asyanya ya kajing ijong pilong shy Kajing im jonga Kajing it banes kem nga ang Pait, kata kakak saw itenat bha. ay tilud ang dang shu Ho oit. Pilong kajing ang go jonga Woo, jingbun. Yang ngin ya late no syaying. Ngalas ngeo thait pi. Alay ngan ba ya pi. Mano basa bat pi hang ne? Ngasa marway. Imei jong pi. Ime itrey bat sa siya juway. Ap kandiat ngan sawan. Thank you so much, John. I love you so much, Rina. I love you too. Alay siyong hang ne. John pi shisha em yanga. Ho oit Rina, ngaray kut banya iat tang ya pi. Ngas ngeo kmen shisha habayoh banya don bat pi kumne. Ho oit Rina, ngaru kumju. Rina. Shano kata ka khana kam don ha ing. Shano ka late lakat tapor. Mano ba phone ya pi.
Imei jonga ila phone bun sian ngam yo sngew. Kumno kumta ngaru ngam yo sngew. Ngam tip shu kumno bangan le, tang shu tip imei ipa, ngan sa sha mai. Ya, ngan late on no ya phi. Em phi ngam nut shu, balamiat. Balay pislem banwan. Nga slem ba block palat. Kumno kata ka khana. Nga tiang piyo don bara bor ya ka, nga la phone ya ka bunsian kam receive ria. Phi la dep pentip ne em sha ki pulit. Em pat dep ria. Balay phim pentip. Nga dang mut la da kam wan ngin salet la shay. Phim yo sngew ay yo le say bakalet bat usamla. Em kam ju ya thu ya nga. Rina alengin thia na wat perkhat shu. Em phingam sngew kwa shu ban thia. Rina map yanga. Ngampoi perkhat bangin yo thia hadu bamiat. Rina Pilawan. Jia ayu ya pi kun shano pija. Ya thu ya nga balay pija na ying klem ya thu ay. Don bara bor ya pinia. May. Shano phaja. Ricky jai jai. Phalait sa sha ying usamla em. Ricky, what kren kumta? Pila dep ujor FIR ne em? Ho oit ngala dep. Nga tharay ujon usamla jongka. Ngayo sngew baka ju ya phone. Uday em ukhun jong ka kong Lisa. Ho oit. Lada shisha kumtate. Jia ayu ya pi nga ikumba pidon jing sngew si. Omdon ay phi may. Day em ba pi sngew si nakadaw ka samla jong pi? Nga laong ya phi omdon ay balay phim ngay. Medai ujon em, melek persya ya ka ain, ngilahap ban kem ya me. Sar balay pi kem ya ukun jonga. Udon kti ban thombor ya ka khun ka kong santi. Ngilapen ngat ya ukat kum ka ain. Kumno kumta ujon uju ya thu ya nga. Ma ubat karina ki ju ya yet iwe kadang long kumta. Em ngam la ban ngait ngan sawat ya ka jing shisha. Balay pi pa kem ya ukun jonga. Patip ne em ura bor ya ka khun jongi. What you cannot nong bat bor ya ukun jonga habamon hi ka kun jong me? Kashuwan hi bat ukun jonga haying medang tharay sniu ya u. Ngatip bha ka jing iet habdeng jongki. Bakiju ya iet bha iwe me mut ba upen bor ya ka. Lada day shisha ubat bor ya ka kun jong pi. Sa pawan ya ka hangne, bangin ya kren markmat bat ka. Habamon hi ka kun jong pi. Wat jushim ka butan ya ka bor jong ka ain. Lapim pa penlight ya ungan sa ay case kala ya pi baro arngut. Pila dep ban le ya ka tau ka case. Ho oit nga la dep.
biang kata Day ne em kane kedur ke jong phi Ho oit, Ujon de em usamla jong phi ho oit, Phi wan hi haying jong u ne open bor ya phi ngawan hi. Ubat bor ya phi ne phi mon hi Em uklem bat bor ya nga, dakamon ka jong nga hi. Balay pat phi pha kem ya u Ime ipa ba pha kem ya u. Ime ipa jong nga ki may kitim ya nga. Banga iya lang bat ujon. Nga late siya ying ujon, bat nga sa siya ying jong. Dakamon hi ka jong nga. Uklem pen bor ya nga. Balay ime ipa jong nga ki kenoh riyaw snyew ya u. Nga iyet ya uda kamon la jong omday da kajing penbor. Hatolong hise ban keno riyaw snyew ya ubriyaw tang na kadaw bakim snyew tenat. Hatolong hise ban shim kabu ya ubriyaw klem don kidaw. Ngam snyew thu ka ay kajing mut jong ime ipa. Wat haba kitip ya kajing shisha kidang le ya kane. Balay ki kuah ban penjot ya kajing im ubriyaw tang na kadaw ka jong nga. Nga koridor hadu katno. Ki iit ya nga hadu katno hadu bakim sngew thu shu. Lada ki sngew don burom hadu kata-kata. Balay kim penmong tang ya kemensiam jong nga. Balay ki kuak pat ban penmong ya kemensiam ki wei. Okay Rina wat yam shu Ngin sele ya kabadon kam ban penlight no ya u Alay mi no ba me la light John map ya nga. Ngampoy perkat ime ipakin le ya pi kumne. Rina kane kadai ka jing bakla ka jonga bangaya lang bat phi ngam yerang kat dor bat ka ying ka sem ka jong phi John wat ong kumta nga iit ya pi da kamon jonga. Omdon ba penbor ya nga bangan iit ya pi. Bat omdon bala ban khang ya kajing iit jonga ya pi. Rina ngam sngew thu balay ka jing iet habdang ka jong phi bat jonga ka long kumne ngam sngew ai wat lada nga ya kendu ya kine ki jing Henry ngam la ban klet ya ka jing iet ka jongi Phale ayu hang ne Wat ju pini shu ya kadur khmat jong me na du menta hajan ka khun jonga ma phapat kherung chapo kali